Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini gilong ki khubor ba mutakas ngi. Hadian ke jinsya thambor ha pahalgam khang ke India ya ka jahat jong ka Pakistan ban rung sya India. Ya ke jin khang ki batrika mardor bala penjari kat kum ka kendon. Saus pak kat woi jong ka ain khai ling. Kat khandai san pupra ban yada ya kimar ki mata jong kari India. Katnat kat lingsuin bat ki lenti ki lakhang ya ki jahat ki badon lama ka Pakistan banrung sya ki kat lingsuin jong ka India bat khangru ya ki ling ki badon lama India ban lei sya ki lat liang ha Pakistan kajin thumu jong kane ka ain kalong ban kentiu ya kajin roi bat kajin pentikena ya kajin sumar kaba pakaya kalingsoin khai pateng jong kari India. Ha karukom kababiang tam ban syakri ya ki jimentoy jong kari. Ong ka hukum bala penmi da katanat hadin kajin thumor jong kile no hajamu bat Kashmir ha pahalgam ha ka arp arterik urisau kabala shim ya ki arpnrew ngot ki mensimbreu ke India kalashim bunteli ki senjam kum ka jubab halor kajing kershan jong ka Pakistan ya ki kam le no bayai like pot kini ki jingle ki kenthop ya kajing pensange ya ka Indus Water Treaty kajing khang ya ka integrate checkpost ha atari bat kajing pendunai ya ki nong trei jong ki High Commission la penrung ya ka kendon ha ka polisi khai pateng syabari FTP ahajar pulai ban khanglat ya kajing wanra bed ne klem bed ne kajing yat lingba ya baro kimar kimi nang ne chalan na Pakistan da ka batrai ka mardor tat hadu banda penmi ya kiwei pat ki hukum kumbala kedau ha kajing penbena bala penmi ha ka artarik unaitung kajing ra marna Pakistan kaba kenthop khamtam ya ki dawai kiso bat ki sembai umpnyang kalanang hernadu kajing sya thambor ha Pulwama ha usnyam arhajar kat khandai ha kaba ke India kalabu khajana arspa persen ya ki marjong ka Pakistan.